Na padang bun gisnong iba pentrei kam penroy hak snong beper ka jingte ya ka jingking harang keleu hak snong maura rang tema ka dei wei ka bapawnam bat kamper tam ka snong maura rang tema ka cingai ku bas pra kilometer na lat mau jrong hak surak sya khat ar snong sekaliang ka diang habawan na shilong hak surak sya sora bat ka dei ka snong ka ba itnat bat shna ba ban pe ya gilum giwa habarang bat syai ba ka soin beneng hanrei hak pol yur katap dalo o kum ka than sora hi berkasngi kawan jingo tang tengkhat dang hak ini khndet snem kani kisnong ka rung hak map jong ka kam jingo kai hadin bagi nong song snong gala barsna ya ka jingkeng ka bejrong jan prapho meter da ka jing start jong ki hi bat ka wei pat ka bejrong kum balai pho meter ya kini jingkeng asna na ka skim sis pa sngi bat ka jinglut ka kot ya ka shi kul tam ya ka jingking ngab kham he bat kham jrong as dang haus nem ah ja kat khandai arpo bat ka simpol saus nem kan thi ban pendep ba hadu nyau trok ki se la wan ra na thain boy ban sna kan don ban plong ya ka jingking kat ba ya ka ba kham rit la sna haus nem aja khat nyau khat pra layo banya pej kerpang ya kini jingking bani kendu ru ya kirang ba ki bala sandur bat sna ya kini jingking usketri snong maura rang tema ba di basta kongremai bat kumju ba dressing doling wen ki ba don benta ban sna ya kini jingking gaya thu ya ka jing temu bat ka jing sna ya kini jingking kasngi bala pendep ya kini jingking he ka kot sya ka phulai hajal sanspa nyup rus ngi kenti sedang kana te ni sedang bantu ni usik kumba sabna samrai hidup ya pendon kami susimen te paya udon santli kando trok ayu sik phi pron kam hang nei trai si trai nyutrok nyup trok phi ayo na yo sik ya thi ya pha hi odalis boy om ta một cái simple abnai phin thai man ru man penjang ni paya sabna tam so banai hak por pisna pisau kum no ka pisem jing e kum no pisau rong kum no pol busana ga don chui pakhat lang pat bang ti tu bun baya ong ka biang kum no pite na ban keu si jirong bat phian bat tai hendet kum no wa kan scam ru ban ma ga jeleu ba ni ki jirong ba ya tai du pelai te ni ya kena ya pu ni ya ai kan ring ai penjeng ta ben bit ya ben ki một pisna kan em don ba wan engineer na ka sokar no phia sna hi ka sap ajang enggak no Lisbon nongkong siya makwa bantu itu suai ladi kakateng jangan ada iba di basta ko mai babat ya kam mo sekretari jangan ni sinong hang ni po sinong maura ti sigentian nga kwa ban pensengau sa pilang baro hag badi bat ka jingtrei
kaba nakaliang ka BEC hang ni po snong jongi nadu ki por ki bala lej kala persang ban pentrei ya kini ki ar ni ki jingking tila dang ambakla kadai nadu usnem arajar kan riau kan nyau ai sejrong kaba hasua bakani ka jingking kaba jerong bat kaba khamhe kanwan bat bagi nong snong kin persang ban trei ya kani tingla persang nong kong sua ban pentrei ya ka jingking hang thi harum kaba dai ka jingking kaba khamrit hakatu kapor bat hakitu isnem kamdadon kata kajing sngew na kaliang jong inong snong bat hakitu kapor kamdadon kata kajing yo ijengai na kaliang jongi kum ka snong banong bangani ka jaka kanlong kum kawai na ka jaka ka itenat kum bakalong mentah ndai ngiyo iba hakitu kipor kum ka snong ida kwa banbu ikani ka jingking kum kawai na ki jaka kai kaba hakitu kipor ngimda poi perkhat bakan long kum ka jaka jung ukai tindai ka jingla jong ka snong hakitu kipor ban pen ulong ya ka thiga jingking ka banongkong hang thie haus nem arajar khan nyau khat phra kablakot sia palat ka sau pralak ai hakitu kipor ti ka penlong ya ka snong ban ketik ilagi jong kejengmut jong perkhat namar bah hakitu kipor nakaliang ka snong kala persyang ban pej ban jingo ya kani ka jaka ka bangi snai kani ka jingking ka bakham jirong kum kawai na ki jaka ki ba kham idon kam ban sina handai hakitu kipor nakaliang ka snong bat kum juru ka BEC kham tam ka ba pentrei ya kani ka kam adien bangi laya pej ban ya kami ka iba nakaliang jong ka kam ila kot bor tinrei ka jing itenat bat ka jing la bor jong ka nakaliang ka BEC ka ba pentrei ka por ya ka thi ka jing kieng ka ba harum ka penlong ya ka ban ketik syu ya ka jing mut jing perkhat jong ginong peniat bat kham tam gi paj ba hi baro ki baju trei ki ba ya trei lang hagani ka kam ban yo i syu ya kani ka jaka bale se la daki persyang kila bantei saya kani ka wei pat ki jing kieng ka ba kham jerong kata ka ring perkhat kawan hakitu ki por haus nem arajar khat nyu kat pra maria dep ya ka thi jing kieng ka banongkong ti kuman syatu khandiat ha ka bedi ka jing long jing man jong thi jing kieng hoi ka thi ka jing kieng ka jing jerong jong ka la dang ambakla kan poi saka lai pheu mitar ai nakawai ka dong saka pat ka dong bat ka jing jeliu jong ka kamduna ya ka khan riu mitar hakaba nakaliang jong ginong snong ila ya trei bat yami paj ba kat ki badon ka job card ka por ban ya trei paj ba ban pen ulong ya ka thi ka jaka VC ban penbit penbiang bat ban penlong ya ka thi jingking ka harum ti ngila persyang sakawi pat ka senjam bat kata kalong ban yoi ya kani ka jaka kum kawai ka jaka ka bangila bantei sai ka wei pat ka jingking ka bakham itenat bat ka bakham jirong hoi ki don sibun ba ki jing ki bangila ban ya kendu gitu ki por namar ba ban trei ka jingking klem ki engineer ki babet mo kalong ka ba adu kata-kata ti ngasim ro ya kalat aku juga por ban penpau ba ka jing trei jongi ya kini jingking long ba ki nongkit kam jong BEC kumju ka jing trei lang jong ki paj ba kam simdon kanu ka jing yarap le sing la ban ong na kaliang jong ki engineer handai ka dei ka buit ka sap ka ba na kaliang jong ki nong snong ki la ya sei met bat mensim bor bat buit ban pentelun ya ka kam ta dah du bakan dalong kum ni ti khandiat ngani thu ro ko por ka beri bat ka jing trei jong ni ka jing kieng ti ya ka jing kieng ban pendep ya kani kala simpor kumba saus nem tam nadu warajar khat khandai ter hadu warajar alfulai ti ka jing jerong ka ba kani ka jing kieng ka don hang ni kam duna syu ya ka nyau pu pramitar kat ba ka jing jeliu jong ka kam duna syu ya ka lai phu mitar ai ti kata ka dei ka bang kwa ban ya thu ai pi ti syu sakawai pat ka benta ka long ba ha ka bang pentrei ya kani ka jing kieng ha ki tu ki por ngila persyang ban pentrei ha ka jing sia da ka semen tindai hadin katu kani por ngi iba kumba kan kham ibit ibiang mo kan kham ibit ibiang pen bandau sainar ti dei na ka daw na kaliang ka snong hi nilai perkhat harangkat ka jing ya treilang bat ki nongkit kam jong BEC ki balong hakmat ban penia ikani kam ban sim ya kata kalat ban penbit biang sa season 4 ha ka sanction ka bahadien na kini ki saus nem ki ba ngila yo ya kalat jingirap na ka sarkar ti itai dei bentai bana kaliang jong nga kwa ban ya thu khandiat ha ka bedi kani ti ho ka jing don jong ni ka jing kieng le sing ala ban ong kari ka wei na ki nong muna ki ba khrau om tang na om tang ni ka snong
Hindi ka dayro ka nuksa ka babhana gam takiway pat kisnong na marang may sungtu bala habaki don kum kindi ki jaka ki ba itnat ki bala ese na kaliang jungi kisnong ha ka por ngimpoy perkhat bakan long kumni te kalong penban ka jingger khu ka bakraw ya kisnong hibaro ka way sa isin pat na kaliang kisnong ni penpao sa kasorkar bat sa barok ba ipek bakum kisnong hi habang idon ya kani ka jingking katung ila de bantrey Hendray ngi penpao ko por ba na kaliang kisnong hi ngimpat sngu hun ngimpat sngu suk ban chu i ra le nei ban chu i jendat yang ni ka jaka kum ni kum bakalong te na kaliang kisnong hi ngi penpao bang idon ka jing angnuot bat ka jing thrang ka ba hadu kata ban nang kampen bha nang kampen janai bat nang kampen itnat shu ya kani ka jing tiang ka badan hang ni kampalat ban ya kani ka bakalong kum bakalong menta te halo kani ka bantang ada karpat ya ki bor sarkar ki badai khmi nakitnap ki bafer bakin sobha la dadan kalat kalanti bakin yarap lem ya kisnong katha jongi banwat ikilat kalanti nang menta ban wanra ikilat yarap ki bafer kum sibanta ban nang kampan itnat ban nang kampan janai chu ya kan jingkiang khanang bakan long kajing mentoy om tang nang ta kisnong katha bat kan long ru kajing itnat namang ila dep tip lupa bang ni ka jaka kala dei ka way na ki jaka jong kai ki bala khring ya ki babon ba ki nong wan jong kai te tang nei ni bentah na kalian jong aku baik sibun